Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Nalor ka jingso sat hakalit kawan na ka jingslay menta ki padba ki basyong basa hakathan Jorabad kapadang hap hauput usam jong ka jala Meghalaya kilamat sa kawaipat ka jing na ka jingtu jong ka Khyndew Ktieh balati na kawai ka Jaka kabadan hakmat Surok bat kani ka jingti Khyndew kalabu jingmaru wat ya kawai ka yeng kabalasyong senjor na ka jingti Khyndew baklem dapit benya. Kani ka jingti Khyndew kalakata omtang ye ki padba ha kalit kawan hanrei wat ya ki kali kamay padba kamtam ki auto rickshaw ki bamlong syo banya lingba ka Surok kabala syatap ha ka Khyndew Ktieh. Tang syo pediang ya kani ka jing ujor ki nong yalam jong ka Federation of Ktieh and Garo People Bernihat Circle lembat ka Fkjgp khatar mayor unit hapo ka jialam jong vice president u divorce Khang bat u Riki marang kilalet ban Phah Khang si sendon ya ka Jaka ti Khyndew bad dawaru badai ban sio bai lutsan ya ki long yeng ki basya kata. वाल भी किसी खड़ा कर